Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka Synjuk ki Rangbah Kur South West Khasi Hills District Unit ka la phah da ka jingthoh sha u MDC jong ka Mawkyrwat Constituency Bah Pynkhrawborlin Kharjahrin, uba long ruh Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, ban ai jingkyrshan kaba tyngeh ïa ka Khasi Social Custom of Lineage Act ka 997 jong ka District Council, hadien ba ka Singkhong Rympei Thymmai ka la ujor da ka PIL pyrshah ïa ka Lineage Act ha ïing bishar. U President jong ka Synjuk ki Rangbah Kur ka South West Khasi Hills District Unit, ha ka jingkren bad ki lad pathai khubor, u la ïathuh ba ka jingshim rai jong ka Synjuk ban pan jingkyrshan ka long ban pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur, ki paid ka briew Hynñiewtrep kumba ju long naduh hyndai hynthai. Bah Manstudy Nongrum, ex MDC jong ka Ranikor, nga dei u President jong kane ka South West Khasi Hills District, jong kane ka Synjuk ki Rangbah Kur ka briew Hynñiewtrep jong ka South West Khasi Hills Unit. Te nga sngew ha phi ki nongsngap ban ïohsngew ïa kane ba na ka daw jong kane ka jingai PIL jong ka SRT. Te naduh ka central body jong kane ka Synjuk ka jong ngi kaba la long ha Shillong, ngi la pynsngew, ngi la ïakynduh ïa u CM shaphang kane ka kam. Ngi la leit ïakynduh. Te ha kajuh ka por ka Central Executive Committee jong ka Central Body ka la ai ruh ka jingbthah ïa ki unit. Te ngi na ka liang jong ngi kum ka Mawkyrwat, South West Khasi Hills District Unit jong ka Synjuk ki Rangbah Kur, ngi la dep ïashong ïapyrkhat bad kiba bun hi ki member ha ka Executive Committee lane Executive Dorbar ngi ong. Te ngi la ïatai bha ïa kane, ngi dap da ka jingsngewkhia halor kane ka kam namar ba kane ka ktah ïa kane ka Act jong ka District Council ka long kaba ki ong ïa ka ka Lineage Act 1997. Te namar kata ngi la shim khia ïa kane ka kam, ngi la ïashong ïapyrkhat, la kham bun sien, te ngi sngewthuh ba kane ka kam ka long kaba donkam eh. Te da ka jingïatreilang bad ka Central Body, na ka liang jong ngi mynta ka sngi ngi la ïashong ïapyrkhat bad kumba la batai u Secretary ïa ka phang ba ngi ïakynduh ïa u MDC jong ngi uba dei u Executive Member ba ngi ïoh ban pynsngew ïa kane, ngin hap ban shim khia na ka liang jong u ruh kum u nongmihkhmat ba la shaniah, ba la jied da ki paidbah. Te na ka liang jong ngi ngi la pynsngew, nangne shakhmat ruh ngi la, na ka liang kum ka District Unit ngi la pyrshang ban nang pynsngewthuh shuh shuh bad ngin shim khia ïa kane ka kam khlem da kynran dien. Kita ki dei ki jingmut ki jong ngi na ka liang ka Synjuk. Nga dei Bah Ïalishla, Secretary jong ka Synjuk ki Rangbah Kur, Chnat Treikam South West Khasi Hills District Unit. Mynta ka sngi kumba la batai da i President jong ngi Bah Manstudy Nongrum, ngi la dep wan ïakynduh ïa i Bah Pynkhrawborlin Kharjahrin, iba dei MDC jong ngi ka Mawkyrwat Constituency bad iba long Executive Member hapoh Khasi Hills Autonomous District Council. Ka bynta kaba ngi la ïakynduh mynta bad kane kaba ngi la ai ha i ka shithi ka long ba ka jingkyrpad jong ngi ïa i ban shim, ban kit, ban bah ïa kane ka lyngkor kumba ngi ki paidbah ngi la dep jied ïa i. Bad ka District Council baroh ngi tip ba ka dei ka nongri, ka nongsumar ïa ki riti ki dustur jong ngi ki Khasi, kyrpang ha kane ka por ngan ong ngi kren eh ïa ka shim jait shim kynjah bad ngi shane khamtam hapoh district ïa kaba 16 tarik ngi la lum ïa ka Executive Committee bad baroh khoit ki member jong ngi ki kren khia ïa kane bad ki ong ba lada ka poi ha kano kano ka bynta ngim lah ban shu ai laitlan ban don kita kiba kwah ban pynkylla ïa ka shim jait shim kynjah jong ngi. lane kum kata haba ngi kren ïa kane ka PIL kaba ai da ka syngkong rympei thymmai. Kane ka syngkong rympei thymmai ka ai ïa kane ka jingmudui pyrshah ïa ka riti kheiñkur kheiñkha jong ngi ki Khasi, namar ma ki ki dei kiba shim jait ha ki shynrang. Kim shim lehse wat ïa ka jait jong ka kur, ki dei ki shim ha lade lane ha kano rukom, nga ngam pat ithuh, ngam pat ïakynduh. Hynrei kaei kaba long ba kine kim dei kiba shim jait na ka kmie. Ïa ka jaitbynriew jong ngi la tip kum ka matrilineal society, ngi dei kiba shim jait na ka kmie, ngi don ki mei kha, ngi don ki khun kha. Kyrpang hapoh ka district ka jong ngi, ha kane ka bad riti bad dustur ïa kaba ngi sngewmong haduh katta katta, lada don mano mano ba pynkheiñ ïa kata, bad da ong da kumwei, te ki paidbah baroh khoit ha ka executive committee, kiba ïawan, ki dkhot jong ka executive committee, ki la sngewkhia jur halor kata, bad mynta ka sngi ngi la wan ban pyndep ïa kata, bad ngi la ïakynduh bad ine i samla rangbah jong ngi, iba long MDC mynta jong ka Mawkyrwat constituency, la kular ban shim khia ïa kane, ban rah ha ka executive committee ïa kane, ban ïa sngewthuh lang para MDC. Te ka long ka khubor kaba sngewtynnat, bad ngi kyrmen ruh, bad ngi la ong hi ruh ba lada don kano kano sa pyntip lem, bad i la kular ïa ngi ba na ka por sha ka por in sa pyntip. Hynrei ïa kaei kaba ka District Council ka shim haduh mynta, i ong ba kumba ki dei kiba thymmai, sngewbha ïa shah, ki ruh kin da peit, kin da wad, bad kin ïa sngewthuh ïa, namar ka dei bynta jong ka aiñ. Ïa kata da kaba burom eh ngi la kmen, ngi ong to ngin ap ïa kata. Hynrei ngi la kyrpad da kaba, bad ngi la ban tyngeh, ngi ban jur ba in shim khia ïa kane ka bynta, bad kam dei da lei lei ban kylla khongpong. Namar lada kane ka kylla khongpong, la duh ka jaitbynriew. Ngim dei shuh ki Khasi, ngim dei shuh ka jaitbynriew kumba ka long, namar ba kumba haduh mynta ngi shim jait da ka kmie, bad lada kane ka PIL ka pynkylla khongpong, ka mut ka ïeng kata ka huri ka hura, don kiba shim na ka kmie, don kiba shim na u kpa, don kiba kam mei kha, don ba kam kur, bad ka shongkha shongman kan kulmar hi thlim baroh kawei.